Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyam bat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ka East West Group of Institution Bangalore. Ka khot admission nagamta ka nursing but paramedical course. Ka bala ithu da ka Indian Nursing Council. Ka buy admission ka badunatam. But she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Kamukam College Long kakot admission haki degree but diploma course panong chef hotelier but kiway pandep kap mania fila pan call haki niki number Uba lektor dakhar uba day unong songsnong jong kasnong kli mentriang Eastern Hills District haka apnyo tarik jumang arhajar rapsan ulapha da kajing tho so mitirang ba kajala ukon rat ki sangma pandawa ya kasorkar baka di banbu no da ka drug inspector office ha Eastern Hills District kanang ban pet ngor ya kajing jelai ki dukan di dawai bean ne ki pharmacy bean nadu pasdang sadu bakut jong uput usam ke Eastern Hills District hakajing kran begilat patai khubor uba lektor dakhar ulakano bekidan belai ki bar jela ki babu ki pharmacy bean ki akum ki doktor hakabaki juai drip bat inject ru wat ikinong panga baki let sim dawai bat nalor kata kabak hams ngau triem susu kalong halor ka jingken no baki ni ki bar jala kidan khti wat ban panhap khun ru nakaliang jong ba lektor ula pentip ba ula pha da ka jing tho sa deputy commissioner ka East Giant Hills pan khanrana phang ki pharmacy bean ula penya ki bar jala nalor kata ula pentip ru ba ula IT da ka jing tho ha ka menteri ka tanat food and civil supply halor ka jing dawa ban bu no ya ka kudam jong ka food corporation of India ha East Giant Hills District bagi pat ba nong song snong kinyo kham klo ya ki marba mardi marba men hakani ngi sem kidon sibun kini ki fake doctors ki ba bu jingma ya ka ko ya kya bat ki ba bu jingma ya ka jingim jong ki briu marba belai hante East Giant Hills ladon bai sibun kini ki bar jala ki bakam ya ladi baki dei ki doctors ti kile ru ya ka kam po jai ka kam penyak briu kata ka dei ka kam oversion kile ru ya kani ka kam oversion ki kam ya ladi bagi dei ki doctors ti kani ngidon kam hanamar ngalayo ruban ya keren bat ini inspector of drugs Henry ka kabu jingye hadu bakinda yo ban sim ya ka action marba kinwan nadu na jawai sadu sa cleariat sadu ka district jongi idon kam ban pan ya ki escort nangta kadang bun kam ti kani nakabenta ka safety jongi ki paiba ka bayedei bat ka kuat ka kya idon kam ban yo no lai jong drugs inspector bat kumju ya ka office tingi kermen bau chief minister chimkia ban betha ya kitnat badai pe kenang ba ninla ban yo no ya kani na ka benta ka jingba bat ban penduk no ya kini ki kambi ain jong ki bar jela bat kumju ban pensuk ya kini ki ba dei hok ban tre na ka benta ka jingba jingbiat jong ka koi ka kya dan ini dia penduk rangila ila pak ya ka jingko nomor gatur ngale ka API no ale ka API ki don tam kumba aku arteliti ki pharmacy ki bala te register ke iba nangta pada ki don ki balong bi an sudah yang ni ngala pak jingko so district medical and health officer ha ka bayide ba kata ngimpat yo ban ye kendo ye minister in charge Henry ya kani ilatip ya kani namar mile daka RTI men hakini ki benai baladep ngila lab badon tang kumba ar teli di farmasi ki ba la long fit ban penyat hapo ka district ka jongi Henry close nang ta baro ki dei ki farmasi ki balong di ain sudah ti nalor kataru kabas ngulungo kalong ba kini ki khasi penar idon ya ka RP license Henry kidi penban saki barjela tang kumba ar hajar ka si benai te barjela ula ban pendon kam ya gitu ki nek bian pendon kam drips ni pendon kam injection klem datib binia bat ki kam ru ya ladi baki dai ki doctors te kani ka bu jingma te nakaliang ko jenga hadin bangala ujor chau district and health medical officer Henry kidile adu bakin dasim action Henry nakaliang ko jenga ngala ujor si sendon chau deputy commissioner te deputy commissioner ula sim kia bhai ya kani ka kam bat ulapta ya ki bor badai pek bakin le ya ka inspection lane ya ka survey te DC la phak kopi ru sanga ba ula de register ya kani ka complain but kani ka kam kalaya chikmat na ka benta ka jing chimkia jong DC na ka benta kani benta nakaliang DC ula
ulapha ya ka kopi bakila ba lapha ya kini ki ya ka tanat jong ka health hantam ya district and health medical officer baki dei ban chim action ban pek benia ban lek chendra ban lek check ki tang ita hi ba hilayo ka jintip na obisi bat lapha kopi sung ki bam long bi an ki don kindian ngut handrai parok nang ta ki long bi an sba ki ba long bi an nga try niong ba yang di subuh pemni dah baru dekar nado basdang isantia hadu bakut isantia open don kam injection open don kam drip sudah dan nak kata kadau kadon jingma tam ya ka koi ka kia namar ki briu ki wan sim dawai da ka jing bom tip namar tu bar jelau kam be yala di bau de doctors ule be kik kum ba de doctors ni henry ka ai ka ba sneu longo namar ba kumno ba ka tanat hel kamlap yakat kini ki kam bi ai di kani kala penlong yang abangan ujor ngakermen ba udisi ba kini ki bor badai pek kinle ya kabadon kam lada kimle nak liang jonga kumangala pular so pai ba panganang yai budin ya kani nang bangila ban penduk jai namar kani kidon sibun ki kena samla ki bala de pule hak wede bat ki pharmacist kidon hok ban le kamre ki kasi penar kimyo ban le bi an mar kamlong hiru ka kam ban le bi an te kajing kili hang ni balai ba uni kibar jela kila ban le bi an kajubab kalong ba kidon be kini ki kasi penar kiba yasa bat kiba ailat iki mar teng ru haba ngilap mar ngimdon bor ban le ye gisu inform ya kini ki bor badai pek handai teng ka balengo kalong ba kim sim kia handai mentang akermen ba audisi hadin ba audisi jungi ula depta iki ban le badam kam ngakermen banana sukmat kakam kan sa ya bet ya riti bat ide ban penduk jai no cisendon ya kini ki farmasi ki balong bian bat ban kenang ban pelelat ki kun samla ki bala de pule ban le ya ban ki badai hok ban tre ya kani ngakam nakam ta ka cinta jumpa